Kikubor nakaslem jong Nongtrei Hima. The coordination committee ke bade kesenjuk joki Nongtrei kenat Bording ke Jylla Hapoh kalama joko all MECB employees staff union Shillong units kentup lang bat kiwe giseng gi Nongtrei ke negatnat kila pelong jingi ki dah ke deng lama yong habaro ke ke Jylla dan panpawe ke jing persyak ke bajur halwa ke jing temu joko sorka pan IT no ke MEPDCL shaki company joki riushimet di ban I privatization. Nakaliang jagi Nongtrei ki beladan dagi spangun na doki officer ki engineer lambat ki wei ki lemi benelum hapo ke pelau jangko office tray kam ke MECL ke badan halum jing shai ringkat ke jingra ai ki plakat ki banner bat ki lama yong ban panpau ke jing persya ke bajur badha ke jo kapor nakaliang jagi Nongtrei ki la Dawa ru bade ban thung dak ke jing Tohkit CBI halor ki jing no ki babun ki belami persya ai ke tanan na baro ki liang kham tam ha ke bedai bat ke jing jur ke kambam sam nalor kani nakaliang jagi Nongtrei kila Dawa ru nakibor bade khmi baki deban siurinti no ya katulop kabakim shimla yo mentala arbnai kanti pala kimla ban ai ha kapor ka biang nakaliang jagi kimban se ban shim daki wei pat kilat kilinti ban Pynlip sindan ya ka Bording Hapoh ke Jylla hi baro ka wei na kata ka total shutdown. Union Association, long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! We demand! We demand! We demand! We demand! No pay! No work! Where is all the money going on? Whom they have paid? We want to know. Our monthly revenue is not less than 60 crores. Our salary, including pensioners, not more than 30 crores. We want to know where the money has gone. This is the time. We want to know. I cannot allow my family to die. We cannot allow our family to die. Yes. Our children to die. We won't allow. If need be, we will remove from the chair. Those who are responsible, we will remove from the chair. Yes. We will remove from the chair. If anyone is being taken action, we are going for strike. Yes. For strike. Yes. Immediate shutdown. Immediate shutdown. Any disbursement of fund from the revenue that is collected, the first priority should be done, should be made for payment of the employees' cost. Yes. We are not going to tolerate anymore, like one of my members have said just now. We are going to go all out to demand for our right. And if need be, we will also go for hunger strike. Yes. We feel very bad for our colleague this time. They could not enjoy their puja. Their salary was paid lately. No area was paid. We feel pity for them. Now we are not going to allow. We are not going to spoil our Christmas festival. If the management and the government does not comply, we are going for complete strike. Yes. Long live! Long live! Long live! Long live! Inkalab! Zindabad! Inkalab! Zindabad! Inkalab! Zindabad! We demand! Our salary! We demand! Salary! We demand! Salary! By the 5th of December, there will be total shutdown of power. There will be total shutdown of power in the state. This time, we are going to take a drastic action. We have been compelled for the last 10 years. We have shut our mouth. But now, we are not going to allow. Our pensioners are being victimized. They have left us. They have expired. For the last 3 years, their dues has not been paid. We cannot be anymore as silent spectators. The government should immediately release the 840 crores terminal benefits, including the actual valuation, failing which we are going to intensify our agitation. There should be no loan taken by Meecl which are unwanted. There are components which are unwanted.
They have taken loan just to fulfill the corporate house. And few politicians. We have the right. We are speaking of our rights. This is the time where we should stand united. Not only Meecl employees. We are going to mobilize the whole state. We want regularization of our contractual employees. They have been with us for the last 15 to 20 years. We have been keeping mum. But now it's time where we have to move ahead. Inqilab! Inqilab! No pay! No work! No pay! No work! No pay! No work! Thank you. Liangka coordination committee jongki union by association Hapoh Shetri jongka neka gi ongas CC ORMAU mentakas ngi la ya lum baru gini gi bagi employees jong di Meecl jongi hangi Hapoh Shlong but ngi kwa an persngo yak jing persak jongi nengkong yak jing temu jong central government man privatize no lane bandi no yak ni ki distribution company kum ke Meecl jongi Shakiru Shimet but ngi tip ba ladai kene ka distribution company jongi kum ke Meecl kan le Shakiru Shimet kan kata bah ya baro hagni ke state khamtam yu baduk damar hagni ka standard bidding document kabaka central government kala ai ke state ban penjai lane ban telun ya kene ka privatization process untuk kala thok shai ba yaki assets lane yakini ki jingdon jik em jongka jongki discom lane jongki Meecl jongi kini ki office building ki jaka ki puta boro anshu ai no hagi dor ki ba jam ha lane ki boki ongi nominal rates kata kalong ka ka ba ngisngo kalong ka ba sulong dililam kabar kalong ba yo ni u private company uban wan menta kin ai bet ka balance sheet ka balong zero kamat kam dan lane kidi ki ram ki sha ki loan baro ki badan menta neka Meecl kan sa ne bat ka government handrai ya ka tu ko company bat unyo nadu ka singin kong te hakju ko poru ba kani ka standard bidding document ro ka island ba ka government kan happen ka free power hindi ka free power sorry ka subsidized bulk power siya kani ka company bakan laban penya ika kam jangka hakar kom kapakan yo nong yaladi te hakaju ko por ru kane ka electricity act 2020 ka ailat ru ya kini ki cross subsidy ban weng no sindan namar fi ka cross subsidy hi kadan kam namar ba karukom lang hi hak state ka jongi hamtam ka state jongi ka badang duk mo ombaro gila ban siu ya ka pawa ka dor belai haka rate ka badai namar kata kile kumno katkum gede ka principle of socialism kabala don Hapoh ka constitution badan buram jangka India katkum gede ka principle na ki bayo na ki bakham ruspa ki kham di ya ka shaki bakham ruspa mo ki di ya ka lai hagador ka ba kham he lane kham tam shiki industries but nang topat ki balance no ya ki jingduna ya ka dor ka bagi di hamtat shaki ni ki badok teknik baro la gi weng no sindan ya kan cross subsidy kan long ka ba kan kata bahaya ka state government hi hamtam namar ba ka state jongi ka long ka badok ta shu halor kita ki ba ngi na kaliang ka association jongi ngi kwa pun pauru hakju opor ba na bon banai menta ngi ksem yo ketulap la bon banai ba menta ngi yo ba haki banai bala ngi khaddu tayo jong banai bat jong no banai hatu mentang impat yo bat kini la ya la kham slam ha menta bat kham tam ye kini ki DA ki medical reimbursement lani ki area jong ke DA bat khubjo ya ka ROP lani revision of pay jong 8000 khatsan ka area jong ka tur ngi dang sa hatu mentang impat yo te kini ngi demand bat kham tam kalong ba ya ki contractual
staff kibla don Hapoh kini Meecl jogi kila ai ka bat board mesim jogi kila train bentau upat ba miet senyang yakini ki contractual kide ban regularize no but kam de ban dan ka jinge pair ha ka jinge tulap contractual lande u regular lada ki privatize yakini Meecl ka bujing tu nong ka bakraw kan long hi upat ba nomor ke Bording kan kio nomor katkum kini ka kendon bakala temu central government kan ai nam duna ya ka khat san khat 2% ka profit chingni ki private companies kumno ru kan man te kata kumut kata ka profit kan hable ka tarif te hable ka tarif kumut kan supai ba te ka dor jang ka light hi lani ka ngin ong ka bill light hi kan sakio Abis dia buat ka total shutdown untuk kita ka no pay. Lalu punya selang ya kena. Ya kene kumbala ong iwi dekat jangi mene ngi bat ngi menjur lang ngi ke bela ong mene ba lada kene ka nginem yo tulap ha ka por babiang na benai banwan ngi bat si ngi simya ke ki ingin ban sing hable ke beteng mentah ki ong mo ba kadon ga jingdu nong ha kuliang ga power department ke ba fi kum ki Nongtrei filap ang ne pi ka power department hi menta jingdu nong hi na kaliang ka power department ngamla ban ong ke kata jingdu nong rengan om tan kene nakawi ka por ki simbe ki loan ba kini ki loan kala long sisa kala long ka burden yangi but kum menta kini smart meter mo ngan pensai na hang ni mo menta kala de commission jong ka central government ban bu no de smart meter haman ki yen ki sembat kum ta tetek ti yunus ban bu ini smart meter menta kimut ban sim da kalon handrei kadan pat de ka way ka company jong central government kum ki ong essential kini absent EESL Energy Efficiency Services Limited kabadan ka mandate banle yakum kini kikam kale akum no kawan maka klai tara kini por bladep ki ai ki bol light mo ki ba san pau tangka katu ES jing sisa ki dot jong tu bol light ki po hadu san spat tangka bo yo katu ki por hane ki ESL kale akum no ka di yang ha ka dot ka san pau tangka kale akum no ka ai yang ha dot san pau tangka handai naga tu ka saving ba kayo ka simbiang ya ka investment jaka kumta kumju yak ni ka smart meter ru ESL kala banle kam dadang kam ban sim ya takalon hadu yo lese cispa na spa crore ban penle yuta ban le ya ka project dong smart meter Abis dia buat ka jingdawa ka CBI inquiry kelak man batai lihat ka jingdawa. Hakini ki kindet sgi ngila lapba la dan ki allegations ngila lap kamtam haki media ba ka kubor ane haki print media ane haki electronic media ru but komjo ngila yo snguru ha ba haki yeng badan buram ane ka state legislative assembly ki dekat badan buram ki MLA tidak don ki bare se kan ki issue tingis ngo ba la don kum kata la don kum kata ka ka ba kini ki la dawa mo namenta bat kila ong ba kadan ka kumta kijing ya pair la ka scam ko ba shkai ba Hapoh ka Meecl tinggi ong ban pensisa ya ka dainam dai ka danam nan kum kata ka scam tinggi di mana daga kanu ka body ka balang independent but let's say ka babet ka daga CBI memang long ki kini ki scam ki ba la alleged Meecl hai ba kay company ka ban sunti ka Meecl ka mo menta ngimpat kit nomor balai ka proses kadang ya menta nomor ka central government kala ai dia ka standard bidding document te menta kata standard bidding document ki sa float ya kata te menta kadang ya ka proses tingi persya ya kata kin ba ladan kum kata ka move na ka management jogi ki dei ban weng senda kamu pun nong kene de kene ka scammer bolong baki allege menta khamtam na ka seng congress ko ini ki political party hato kalong ka badan ka basisya na kumno katkum ka jingkno ka jungki ngam la ban ong ka dei nam dei ga ji sisa ba ki kendok maki handre ngis ngau ba maki kong dei ki riu badan buram bat ki ba champang la ki kendok kumta te yo le se kadan ka selendet kum baki ong no smoke without fire te na man tawan pen sisa ya kata kadan nam kata kading ndai te ngikwa ba kandan na CBI inquiry ban pau sisa ya ka ji sisa long pindawa na kumno ikene ka ngindawa ha ngila dawa mene ngila reso slogan jogi ha okay Apa kolong ba? Manta kasi kini constitution di.
Te kalau ke jing pelaran jing saya sarkar kali ya kesengi jong constitution ki persiang pen persiang mentau ki an ki ba ngora ya jing ma ka bakrau ya ki Nongtrei jong sarkar jing saya ki sarkar ki kun jong sarkar le da kale ni ka ban ben kale silang ti kam soi ha te sakoi lu ka bangi ko ban pembut ni kalau ba kadi ke Jylla ka jungi ki kategori sini Hapoh kita ke elite ber ki high class ka bang ngimpat ya ha ba iru yang te kam sang jumut kam Nongtrei iru kalau kata te kam tam ini ke department jungi ka ba jing sa Pakistan ke wallet no kam judan kum kene ke jingjia ka ban kong wak pisa sini aro dan te hadin jungi te ki jinon kam ki bangi di video ki hok ki jungi ru kim sim la ai penbut man ini da bangi haban sim bun ba kiram ki ba revenue ke jungi masyulat taman justi orang dengan kabu jinge aro boleh tanggi regular employees kabu jinge aro ye ki casual kumura mencari ki officer ramba ke jungi ki casual mentah ki bla track hanya profesional wadon ru ki bla pet no dan bla yap no don ru ki bla shipment hang do ki kinja yo long pilan batai kinja kita ki jingi abi ye kundo tak ki jinge lagi baki long kum ni kan mentah kat kum ka labor wage mo u casual we you only 428 rupees per day ki sibna ndala out no EPF unyo tang kum ba khat hajar duna te kum survive to na phi pat ki regular employees ki bayo ila harang jung ki skill pay mo to on top of that due to that security bu ki regular employees ki shimi ki loan begini ki loan manu ban buria ban ai ki additional ki fines kini kita dara kini ka department jungi ka penslam kini ka pay perkat ar banai ngiyo chisin ar banai mentang ngiyo pay kalau bangen ka family mentah kini ke union ke jungi ke bang yesno ba kini coordination ko all must be employee staff union. We are not fighting for the present. We are fighting for the future. Lesi na preng jung phi, kibang biang kerta lesi fin ko aban rungka man department jungi. Lada kadon ka chances ko babha. Jendai lada kalong ni, what is the future? Kata ke bani ko. Ka bang penbut yang kata jing jungi bo. Ti ko bobot lang ta pada kolong kibun ki jinon kam jung ka office ki maintenance, ka maintenance. Kumi kita aru bentam la le issue. Mula ban le issue, telara lesa ki difong ni ki materials. Te nanong buria, nanong penmi ya kata. Telara lip kelait kemut ngilakut ke sini. Kemut ke central government nang ti kemut ke group ini Hapoh kata ke difong. Body, kabakar nang tu kan salah abek masuk ban privatize ini. Dan rei minta ya kata ru mula ban le. abi ha point mo keren kerja kata bayi deh buat kerja ke office jungi ke MC aja mo hakaleng kepada wadan apa kami kira aja stick ni kalau ngapai i tam kata bayi deh bagi di material semua bagi di operation and maintenance work kita kitar kiberit kata bayi deh bagi di substation kita semua hilang di barrel kita kini kitar berit buat kita haba nilai aku dengar subdivision ke division impact ba kimti don dia nokak sem ya ki subdivision kebetulan ada apa within the long town sabar jam kami long town ban operate di hilang boleh ba so ba boleh plat sini aksi yo lak sino kondang boleh bu support kita dei tang nak gidau ba yang kitar di tak kitar di barit ba bala bahapan penubiang dasar komersial kumi kita tu kani ka jing bomla ban poi ki transformer ma kum sikit hanjong kendong ki babon ki bawot ki thai ki daw pi kum ki Nongtrei kita waktu mengan itu hanai pi katon ke workshop Hapoh sumer ki no kini kita tersemar ki badu ma di hak repair sati di andala ada nang ki misa air ki yo misa air ki parking kita kan simpor hidup si de ki benai ban sinai ya kawe ka semar mo ba dia ban ong ban thit thamai le nama ka condition jong MCL jong galam hakani kam kolong kasep nge thit thamai kawe ka semar ka pas 60 dBA mo nruf bulai ki bi mo ka ko silak silak sanpo approximately like that so kalau sep nge rena kalang jong kalau MCL kadang ko sak thit ele ban sinai te katno akan snaking kawai support kita yo di benai kalau alam ta ka tu nong songdum no kalau kata hukum kaptam nga karpat iri ya ka management ba kanila akan bala kaptam hasar bat hanong kondong kadai berpendiang at least ya kipiar keberiama baka katu senang ka lip like nya kalau entah ba kalau dai ban lip like bun kita
alis to siteng tas kenta do ngila bani ap kata mo ndre tang na ida ba undon tagi piar ke beret kum ki fuel element barrel ne kini no mo di LT fuel soya ne kini no di bede tang bede ki transmar ki distribution lagi mo de kum kita ngakwa pada management di bahalor jong kade ka MCL ni lagi pek transport department Kertuan juga bisa kemuan kumta. Mo, ada apa pisim kulumbat. Kumpa kalau mentah, kada punya kujongi, kujongi yo kalau unduna ya ka unda kukurur sibnai. Langsung average, mo, konkusan unda kukurur sibnai. Di salary kujongi, nanti pensioners kan umpalat ya ka, laipo kurur. Yang ada kebusungsi kalau mentah ngintip bah, siapa kini kita pisah kijak kena. Bahado ketulap kujongi ru mentah, kimna ben akhir kapor kan. Kan ni ke belong warit yang ni kan, akhirnya kesini bagi por penangwan ru. Kumagan penpah ni kalau bah, pi yo jong ni benai pula dia ngimpat dia ketulap. Hado mentah kesini kan akun dutrik ngimpat dia. Dekan ni ke Christmas kula ajan. Dia mentah kini ki employees. Ngisung tu mentah banga kami yo ikan ketulap mentah deh. Ngasung tu ikan jong itu ki para Nongtrei ki jongi. Ki batrei ki department. Ki bada ki snem. Ki benai. Ki mio ketulap jongki. Masuk tu ikan jeng kia jongki mentah. Kelas dah mengkata ini. Dia suap kan jai kata. Nimban si rangi hab mensim ke step ke tengah kenang bang ini iba ninyo ak tulap ko jungi akapor badai Tiang mata pi yok revenue ke bandru folklore mo sebenarnya. Kadang yang kita kejing dunang pada power department. Kembaki pen power nak kapor sebuah bodang kejing dunang. Kata ngaku abani pi take up ke management ma ban kali hangno kita ki dunang ha pemno ki sim ki loan ki jongki ma ring ka ai ke ba songsi ko tan pahang ni kolong ba pini hakaba nakaliang kajing kan man hapo ka assembly mo bagi raise issues ki babon ha nai gilon ki bashim ha but komentar kadun kalon ka bagi shim dagi spa kror dik sos pa san pa kror gilon ada kidan kita ki komponen hang to ka bani ong kan kibam dan kam ring kita happen siwe kalon am pi dik kim dai ban shim ya kalon ladak kam dan kam syak ai kidi ban shim ya kalon nak benda bagi penbahai kini power stations ki jongi pi komentar kadon ki power station jongi ki stage 3 ki stage 4 nimna ban ron ka ki full unit pi kadon ka breakdown hang to deki senam mentah ki lam ban generate kelengi generate ke menginyok bisa em kiram sim loan ya kata hari mentah ki sim loan man hakaba ki komponen ki bolong ba kelak bolong nak benta kita ki smart meter kelak bolong nak benta kita ki bagi high security en ki bang patadon kan mentah deki spa kror sim loan ni kita kini kedek ban pen iba kelak bolong bagi sim loan tang na benta itu ki business houses ke ki basuan su domi ki tiar hang ni takut kuma PE mentah kuma kolong gini ki signal pi mentah la su kelam di post kepada kepisah di kuror hang tu kabasat plus bat kiwi kan kabas sulong baik ba kini kedai tang mencupen baik yaki businessman kan ba bat kiwi kam tip yakin siyo ai kot ke jongki kan pi kimat is just about supply of materials kan ada ke bang ku mentah kolong ba make operationalize itu units kita adu apa power stations kan bagi nak ban generate ya power that is the priority ada ngai iba kemat Hongkong mentah isim mani kilon hakabaki dan kita ke bangim dan kam ngiyang lang ro kendia ro ka we msi tang mai kinong tre chong ka electricity tang mangi tre lang ngi khi lang ba kinong tre chong ki bon ki ki company ki bank ki disia ki nong riap ki bon ki ki mendas ngai bat ngang anum da kran sliam spang kadai ngan kran tang hi phang iba kham balong mat priang khandet ngi kwa ban ki persia iganai ka electricity amendment act chong RCR Hapoh namar ka ing bengi ai hato sia inga bangan pensia tang highway point kalong hanai ka dor mo kom kalong mantang idon ka cross subsidy surcharge ka chingmot chong hanai kalong ba ya ubakham shubo ubakham he ka kamai la ne ubakham biang ngingi ai ka dor ubakham he bat ngingi penduna dor pat iga bailaj yu ubakham duna ngan susiem nuksa mo yo industry kat kom gani ka tarif chong mataw sniam ngingi khen ro tangka ro phonaya khnang ba ban pen sok pat yo ba yaki nong rep ngisem lai tangka yo PCA ba shong haye yo PCA ba ya DLT consumers bang domestic consumers ngisem lai tangka nyopo kanai ka electricity amendment act kamut ban weng sonon ni kanai ka cross subsidy surcharge lada ka ye kanai ka act
Siu sutu hane kador bakan keladak Hong Kong. Ba pisiau yeng ki yeng ba ki Nongriap ba ki Nongkendong ba ki baduk pin hap so kador bahe ba ki industry kin so kador baret. Naka in gadao. Naka ne gadao nomor ba ye Electricity Amendment Act ki mot ban ai ka bai ding ka bai lat kat kum ka carrying cost, kat kum ka cost of supply. Ta sumot dor hane rukom lada ban ai ding ye ko wik industry kabahang nei hacan pidan kam arfu pos tharai bat u cable tang hendet teglong ka duna em ka ni ka bai rading sato tegamot ka ni ka cost yang u ka duna ka ni ka carrying cost of electricity kat ba senong kendong subo senong kendong ibadan san pu yeng ro pu yeng la ni sispa yeng makna ro kat not lagi pos pidan kam aspa lai spa tegla song riam em kumta te haba ka song riam kumta teka sarkar kamot ban ai pa ka bai ding ka ba he ke nang tai ban pen mi bet khek kat kum ka ching lut ka nei ka de ka daw tan rai ba ka nei de ka mat thang ka ba priang cho ka de Electricity Amendment Act teng kibon ki we ba kin compensate ba ki we ngak wan kren khlang phang ka nei kum nong en clear ki nong rep chung yi kum nong en clear ki nong kondong chung yi kum nong en shu ya sim ta ka bai ding ka ba he ikitesia bangin ai ka bai ding ka beret ikini industry tongam shu ni industry ya ngam shu tamba hakane ka rokom long jong ne ka ri chung yi ka ri India mi ngise ka Socialist Republic of India socialist kamot ba ngin ya ra lang ken ni ket lang ken bangi ngin sim na ka do nang deng ngin pen jam yo ba khamret but ha India ba ko we ka ye hata ka dor to ngan ye sene ka we ka ling but ha ne ka standard bidding document ka ba ka ai ka ne ka sarkar pediang segne ki state kenapa kini perkhat benda kumda kacing perkhat chung central government kalong ba ban daily lam sandan yakine ki electricity distribution companies pisia hayeng hasiam pia kendo bat u distribution phim ya kendo bat u transmission company lane phim ya kendo bat u generation company kacing ya kendo pisia ka shebe ro u distribution company u sarkar pudiang umot ban daily lam umot ban auction yakine sia rokhat nganget bon basim pisia basim loan mangai ladai basim loan pisia basim loan dah apa kata ka loan menta la mat ka loan menta ngin yet kumno ken to kidon kini ki officer bakham he subo ma kidon ki officer bla kham he ketulop kila ban kit kato gan nei uberet pat mana bakta bha mana basia kata bha sia kata beret ong